jing ting jong gini ki wiki seng sang porthai kham tam kini ki seng ki badan hapo ka sarkar menta kham tam ka seng NPP kadon ga jing ting ga bakrau balan ka voice of the people party ka bat yo lakam hapo KGDC bana JGDC ka Garu Hills kan light na ka ketiga joki namar na Garu menta ki apek pek kamang ye gini election MDC balai gini election MDC kalong ka badon kam namar ka day ka election kaban lam lenti syakat jingkala kumbangi juang bagi jing job ka jingi ka MP kam di ka bakut kadai tang jing stang bat ka jing job ka jingi ka MDC kadai tang jing pin scam ya ka ek bangila sedang nadu ka MP election kadon ka jing ting ka bakraw nama kata kile lat kat bala phi menta kisaman mi ki jing tho omanela la viral haki social media kawai ka news report mo kot khubor rupang Alpunyau senam kata kajingja ke bermi kot kubur menta ke sedang bermi pertebian bagadan kata kajing pelong kajing yang breu kajing syatngan hapa umnyo namar balik hiar penteri mubarden kadon jingari yu kata apa kali election menta kadon jingari yu kata bak kali election niki kwa menta kumno balik kapala ban discredit lani ban penduk jing syariah yang riu arden kerwipik kapadan kilat kelenti nganam phawa kumba ka BJP ka nyan ya ka Aam Aadmi Party ya po Delhi ban penpat ban penpra ban pen resign kun ta ki bakum kita ki jing persan kitan ya ka voice of the people party ngam artin bagan nan jing persan wa ban penpat ya ka voice of the people party ten mar lo hara mapi ki pat ba phim pin shong rim phim nong ki pat ba ki ba pingor ki ba husiar nginum la ban voice ka ta ka thom ban on ra ai ka jing kala o ka linti ka bangi hapan ya kalong ka ba kalau kau aduh kata-kata uni upat ba mentau lapai tegai ke bangang let keleng-keleng ngong ipat ba ngong nakam tak itu ki bedang artetin ngam snowper pila pan artetin tangba wat numpat kentat kat ba 4% kamdan jiman sawan persyang pila kesyani gini ki parti ki berim hagani ke jila Sanpuar itu lagi snem pilayat. Kani ke parti kemudian semik mentalai snem tam. Nila syak kento kat syabapai.